Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ka Deputy Commissioner jaga Riboy District ka Kongres serta M. Kurba. Haba pen pendapat ba halor ki benta ba hab man buat renti nak benta ban ikon persya yu knyang jingpang COVID-19. Kala pen pauru ijing Sngewkhia, halor ka Jingjia ka belajar haka yeng kesem jong Dr. John L. Sailo Ryntathiang ka balami tang nak daw ka jing bami su jing mun kat hadu bakala pelong ye ki pai ba ban persya hadu kata ta ban tep ya ka met hanong po kumbala angnu di ki bah yeng kesem jong Dr. Sailo. Haka jing kren ba kinong thok kubor haka khat nyu trek uyayong arjar arpho Kongres ta kurba kalau ong bakum ki bor sensiar jong Riboy District ru ki penpau ke jing Sngewkhia halor ki Jingjia ya ka yeng kesem jong Dr. Sailo bat nakaliang ki bor sensiar district hi kala pencai ba kene bro kawanja nakadaw ka jing bomi su jing muat ki pat ba nakaliang ka district administration jong ka Riboy District ni kan kumni kan ong harum ba ko lagi Jingjia na tulsi kalau Jingjia ka diskusi ba ka district jong ni klam na ang padiang ni kata jing request jong lagi masam jong Dr. Sailo nakaliang jong ni ka don ka jing diskusi ka ba shithai tamar lek no amar ka don jing pan soto ki pai ba halor ka perkom kumno ban tab kumno ban ka ika procedure mo tiga kata minsa penni daga jing tho ban share ki shnong ki bakhe ban bakin soto ban ni chma dalam kumno ka process dan kumno ban nada leja yang jong ka jing play ya ka shnong ka thang ka po district ni kuma piete ki kadang-kadang hi ka curfew kumalong ta dari relax tang itu ki dukan ki bala identify dan ki bala jet ta shnong kami grocery store dan ki dawai dukan dawai dan ki dukan di jor ki dukan di do kino ba shnong ki jet dan play but dia kata na play na do taxi kan yo teri kena masau aja arko but kapor kalong na do kendai hado sang beje dan ni kan long kan yai long kene hado kan declare pada kumai kasyong atat kajinya teri lang jang kisnong nama Ryntathiang yi ba kisnong kelas noto ba ya kata social distancing la yang penting but kunjoro kita ya corporate lang ba ni kata kalau mo baningkong kabaa kalong ba nakaliang kisnong kide kan ni kalong ka appeal nakaliang ka district kalong ba ngi bon ba ki complaints ba ki nong ki ramba snong ne ki nong snong ki nong kit kam snong ba kim sha ki government servant lada de ha health ne ki ba regular kumangiru kim sha ini ban ki berjungi ban one treasure ki office kani jing lockdown namta jungi ni long essential services film kami ni ban one tray te lada kami ki by one tray ban ni kan one ra bon ni ya ka district nama ba ni ha ban pe ya ka bang kadi ya ka om kanat te kini ki aka ni request ki shnong ki sngop ha ban pelai ye ki nong shong shnong jong ki batrai ha kini ki office jungi kam tam ye ki badai ba help nama kini ladang kimdan ki kini tiba pet ya ka help ki doctor ki help kum ki staff ne ki doctors ne ki nurse kan nong ke ba nimna ban pendek kam lada jaja ke apa hospital te habe de berkata ni dan roban ong ba ki don nak den joni ki kon ki ki lamba ki kena ki belalik ban shekini ka ki hospital apli ko ke betni ha po shalom ke betni ha nong po ni yo I ba ka list jang itu ki ba lek hakini ki hospital kala leak but kani ka open one ra ya ka jing so year nam ta ki breu ki ba la lection da wai namar hakitu ki hospital kuma pi atep hi ki doctors kuma ngi hari boy ki bala le e to ka primary contact ki bade primary contact mo ngi na de le e ka test ke jom ki but ka one negative report kumala na chief minister jomi de kani ka bangwan ba ni report as of today ngim pat dan case 8
Di gua ban on kinong song ba ketika we ke hostel bahe mo kanika betni ha po rihoi lain naga civil hostel joni di kibrio ki minta hantai ru ni hak lockdown ni ki hadap saus ni ki patient ni ki attendant di doktor di nurse tak kiba dan tu apa ni hostel hadap tu sini kana ni hak ban lockdown ni ki di ko we ka jing sham ka joni ka jing ot jong ki basa ham tu ki complain ki amba ki brio ki sang ban sen kerteng ye ki de kata ka penkanong ta jul bahai ka jinong brio man brio ka jeni baro haba ki brio ki lek ban sak sumar ndai ban bagi kermen mo bangi bar pani kwa jing sat ka jing bangin san klan de kala ban long yen no kan ni bar bo na ka por sa por ni sek ya kran ye kan ba kana kan jai no ndan weiru nangi ubal ke babiak ndan weiru nangi ubal aban on pangam numpang lano te isu jaring khat bakite ti be pada nang te ki kade ka por ke jongki ban decha semua te na kata ki kalija ka kan rakhat kerja ni ka jumwan basusi te ngas mugan appeal ye pi baro ba pinde ban event ne pegen ye ki marba mo kumni restan si ong hi mo piete man uno ba klem de pom kawan kaum mau ni ko ba uno bom numpang show ula ban ai ula ban ben ni kiwe kata hi kata message tu jangan nimla kala pending mangi ba kam te pin event ya no nimla ya dengan request jod dan ni ko ba ki pa national kan ni ko mi de ban dan gamen sim Snowland ide banyan ya ide ban numpet iben no renge recipe baro banda kamen sim ka ban yesha ko kanya ban away ka ba da happen ni jing long kamanta pia corporate pia maintain ya kata social distancing pia psychic pia da je ho pe ko mangi mentabar kanya na maintain ya kane ban habya ding mask bet kani kanya dai ni ban like na kani ka Jepang tinga kentu ba baro kinya semua ban practice ba ya kani ka bangile menta but ni kan man rules shen ba kani kan wan biang kan normalcy nimde ban lockdown sa kumni kan man ba kan wan biang kan normalcy kan re ni na ban le ka kan la da ye trela mo te kan dia do mas ba ban penting ya ki ba kat kun ka hukum jangka Ministry of Home Affairs ba ya itu ki nong bala ki bateri kamsis ya kata kamsis pasni ya ki bateri haki lom ki wah ki kam agriculture ne ki badai kan ne jingri ne nong bala ya ki la sha ban le trish ki dikha shi jaka tre jongki ha po shnong jongki mde ban ni na ko ke shnong shi ko ke shnong ma kadang hi ka dong dong hadu la direct jongko ya like umbi dia semua bahaba punya buat detik ini bagaimana cerita langkah jompi kan ramai kerja job penyitam mak review sebenarnya but kumba pi kerja hari di sini ni haban bu ini kan total curfew nama ni hable contact tracing de lada ni kita nak lockdown hari di sini nak macam sample jom baru mo de haga jing la joni ban sorta kala ai kan ne kan untuk ni la ban de contact tracing ni primary contact bar khai ada menta success secondary de la da bar khai primary kan ni shwan pentang ban long jiki kai ni ban ya smotho ban yes la da ki primary contact dan ka mot primary ka mot ba itu ki bayo duduk directly pada family jom ni doctor joni la da kitu ki direct contact film negative tempat ni dan kamu test ki secondary tang ada kidan kino ka sign dan kano symptom ko gajing jen ho jing biang play gajing jen ho te gajing ban ring man sim ti ko mi kita ki case kan report but can one can example lab pada badan kam te kata ini ko aban kan tu ya bar het apa district condition